kin sapen klumar jingmut para nongelam jong ka Voice of the People Party ong UMDC ka ramrai jerngam uba banjob pengrup nongelam ka National People Party uba deiru UMDC ka ramrai uba banjob pengrup ula kawang mau telam ye ka Voice of the People Party bahkan omla ban nek slam namar tangkat tu kan nepor kin nongelam kin saya penklumar para maki menta dangi pej katkum ka jinglong ka perthai ka VPP kin sapen kumar jingmut shwa yakin nongalam para maki namar baga politik ka bayat ka VPP ngimla ban pediang namar ban long nong sensar don borhi ki babon ki balang kimla ban pediang bat kamla ban ne slam bat ban wanra ya ga jing pen ya pher jat ben riu ki pajba ga jella kimla ban pediang la ong unong yalam ka NPP uba banjab pengrup ula ong ru ba baro sikata Voice of the People Party kaya le kai marway klem don brew bat ki tep gol kat bamon Henry Shen ka NPP kala penkre ban sami madan ban pensai si upajba halor ki program ba pher jong ka sarkar MDA 2 baro sikata hadin bradep election VPP uyale kai kenjat bol marway hamadan klem don brew utep kol kat bamon bat na kata katau ni na ka NPP gilong ki balakre ba mangiru menta nginmi banyaj ban pensungtu i pajba ki egi program ka sarkar MDA 2 kale na ka benta upajba jongi ula ban rap syu ula kentat ye ka jingong ba ka NPP kampatla ban suthit hari khasi bajantia Henry tang namar ba ka job duna ki MLA ha usnem arja kat pra ka NPP kala yo khat pra jar na kliriat ha soyong ngiram election Henry ngiyo khatla hajar vote ban ong ba kam suthit omla ban pediang bat ka NPP ka de ka party ka bayo buntam ki vote ha ga jalla ban ye kiwe katkum ka record ha ka election commission ula ong ha ka juga por babun ki samla kimde ban chuchania tang ha ki kam sarkar namar baha ka sisnem ki kam sarkar ki laj tang kumba 8000 ei ndagi samla ki de ban sim kabu nagi program balawanra ka sarkar ban yang halaki jongki ki jat ki jongki haat ka khi ka perthai na ka reservation policy Henry ka jing shisha ki kun samla kimpat yo i hadu menta katno teli ki kam sarkar baka sarkar kala ban ai yagi samla ka MPSC DSC kado teli ki kam ki balat haka sisnem bat haka sisnem ki kam balat ki don 8000 teli ai baro ki tanar sarkar Henry menteri rang ba u konrat ke sangma ula wanra bun ki program ban aji mentoi samla om ban su ap tangi kam sarkar ula ong uba ban job pengrup ka NPYF ka bayeshong jingelang man kapor bat man kasngi klaya kren badia thirba ban bichar election kabala dep ban yo ye jing al jingmut haki patba haki jaka bakarem bala yo ban ye kren bun kimat bala yo bun ge jing al jingmut kumno ban pen klan shu ye ka party